Hadian baka Meghalaya High Court kalabata ikatanat MEECL ban siu ya kahok kinong tre kat kum kakamba kitre nakaliang kinong tre MEECL menta kasngi kakat kandai tarik unaitung hapo kashatri jongka Progressive Workers Union kilapa da kajing tho shu Chief Managing Director jongka tanat MEECL ban pensngo shu halor ko hukum ba penmi da ka High Court jongka Meghalaya ha kajing ekren bat kilap patai kubor u President jongka teka kanhun uba manti phangki rilingdo Ula ong bakajing temu jongki banyak kendu yu Chief Managing Director Kim Shimla yo banyak kendu Henry nakaliang jongki kila yo banbu tangka shiti syuka office jong u bat kerman banle AA ya kabadon ka. Terima kasih ka kat kendai tarik Julai ka Meghalaya Electricity Corporation Limited Progressive Workers Union ne ka MPWU kawan ban submit ya ka certified copy jong ka judgment ka bami hau kat santarik kebakaran syai ba kini kinong tray jongka MECL kibadai ki long standing casual contractual workers doing work of regular nature kile kikam kibalong kumju bat kitu kiba dei kita ki regular workers hangni hadu menta kimju yo kajing siu kaba kumju but kila yo pada menta da ka judgment na ka High Court of Meghalaya kaba betha ba kidai ban yo equal pay for equal work kijat kam ki bakiale kini ki member jong ka union but ki contractual and casual workers ki bun jat but kata ka kam kalong thik kumju kum kita ki regular workers hendrina duk menchwa ki shit aya ki tang hakador jong ka minimum wage kataru kabam ju tikna kabam ju ki kat kum ka rukom day ban ki kat kum ka an minimum wage jing sha de ban revise man usnem ti hau snem 8,000 khat nyo kini ki workers baro kia wan kia terli lang ban thau ya kani ka union but ling ba ka union kia shong kia list down ni kita ki jing but ya kita ki hok ki bajing sisa ki la de ban yo na do ban shwa andre hadu kapor ba kia wan lang kum ka union kim pat ju yo ka balong kum ka leave kata ka minimum wage ru ka bade ban kiu man usnem ka earn leave ka PF kita baro ki besuk hakata ka Charter of Demands but kani ka equal pay for equal work group but nado ka to ka por ba ai ka Charter of Demands la bun ki jing job mo ba kita ki leave maternity leave kita ki increment ki la ayat handai kani ka equal pay for equal work karang sa but dei na kata ka daw ba ka union ka shim ka sinjam bandet tit jingkhang jong ka yeng shari but who are 2021 yeah file ya ka writ petition but dang shen menta ayo ya kata ka jing job ba hapo arbnai ka MECL ka hap and say wiki contractual but iki casual workers equal pay for equal work long ni kwa ban ai jing mut ru chi pai ba namar kani ka hok kum kinong train ong bela hang ni hajala jongi sha nyon ben ba nadu ka dor jo ka bible la neki wiki hok ki bang nei ban yo but lada kan ka jala chungi kamla ban buromi ki nong trainong bala kamla ban aya ki ka e ka ba ki di ban yo ban imi kita ki jing im ki badon burom ki badon jinkerman ba ki khon ki ti jong ki kin bet kin biang dei kas jala hi chungi pro ko bai kamnum la ban ki kanu ka jaka ai kamnum ju ki lada phidon ki nong trainong bala ki ba ritman sim bet ki badon be ka jing sha khnon ben ba phi pe ki kum ba phi te amraw ki kamnum ju don kata ka productivity ne kata ka jing ki but kani ka jing don ju kani ka MECL union but ka jing job jong ka dei ka ka ba dei ban ai jing kermen ya ki babon namar ba hot ki don ki bai ki union ru ki ba ki la ju job mo lada ki dei ki tu ki security workers hani hu ki ba yo ya ka to ka jing si kwat kum ka central regions la ne ha Nazareth hospital union ki don ki paralak jong ki bla job ki rights ki jong ki hendrai in a big public utility kum kani ningkong ki dei ki ni ki workers ki batei ki ba pen scam bat ki ba kan tiaw ya kani ka public utility ka ba wan lam jing mut ba wan lam jing mentoy yangi barok ki citizens hendrai la dangim la apa de ban kersanya ki bat ban kan mau ba dei maki ba wan lam ya ka jing bha mo syaka imlang salang kamnum poi shi
Hendrai bun sin hang ne jala jungi kishu ai daw kum ne kum tai bam dan bisa. Hendrai ngiu i baki pelut pathar shani stai kam bam ler. Bat habangi keren hi ya ka yo ka kot. Bat ya ta karoi ka par. Kam dai tangkan ne ka infrastructural development shuali snak le bi ki parking lot shuali snak ki surok kinala. Kitu basuk bahan chna namar ba yo i la ka khamat hendrai kani ka jing kan tiu i wei long yeng. Bakin yo ya ka bha baki dai ban yo. Bakin yo ek taki hok kum kinong train nong bela so that they can live in dignity. Kani ka dai kata karoi kapar kabangi ni dai ban strive for. Kang hadap de gajing snobman hadu kata-kata ni la yo ini ka por bumne bannya. Wan hak ni ka office jong ka ICL ka balang headquarter jong ka ICL na ka betaban submit ia ka ni ka judgment jong ka court ka balami hak ka khandai tarik hak ka balami hak ka khasan tarik sngi banangkong. Tengi wan ban submit ndri ngosi by CMD by DCA Imdan ngila submit tangga city kenam bagi dak ban menteri kam ya kena ka order jang ka court dan ni pempau ka jing sngu ru ya ka court badan borom mkhalia high court ka bal arai ban menteri kam ya kena ka equal pay equal work dan ni da sngu hadu kata-kata bagi pempau ka jing sngu kam tam ya kong Angela bal yarap ingin duduk pas sedang bangin fai kena kes kam tam ka penjur ki Pidar bala yelek ini kes bersimpor haduk license tam bangin yelek yang kena kes haduk bangin yo yang kecing job agak pesi kasan terik rak yang kecing kemen ingi barok kum ki member jang union ki baterai kum ki kontrak dan ki casual employee apa jang kena isya lo batai kanung ko tu ha penhun itu jang ke union barok ngiran kat license pak tam okey kamu you bagi training kontrak Ikam na tu ki kam cleaner, kam pion, ki khalasi, LD, ki metaridar, ki bill clerk, ki lineman, JDA, kita daftar. lo men batai kenya de jian TGP lo ni ha movement men yo ni ha regularize no Hoi, ngaras ngok men hadu kata pila keli kita kajing keli. Ta kene ke union jungi ngila sedang hau benai September arjar khan new. Tahap por bangi sedang ya ke union. Te ki don kecing ke bangi kenduk kum ki nong tre nong sengi lagi nong belas sengi jong ke ISL. Reda ke jing don ke jong ke union. Gila bo ya kita ka charter of demand gila submit ya ka charter of demand sebagai management. Ba kila don ka tu ka neteli ki benefit la ni ke jing mentoy ka bangi yo. Na ka ne ka lang ba ka jing steng jong ya ke union. Gila yo ya ka end leave, ya casual leave, ka hour time, juru ka maternity leave. Nalor kata ngiyo ya ka increment na ka minimum wage ka long san persen ni ka san snem 2% ni ka 10 snem ba khasan persen ya ba khasan snem ba kumjur ngiyo ya ka EPF ka balong ka jimto hadu kata-kata yang ikum nong tre nong bela namar bidon ki paralok jingi ki balayak ha ka por ba ki tre hang ne ndai bal kata ru ki bahing jungki ki khon ki ti jungki kedang yo jing yarap yo ke insurans ba ke jing yarap ka pension lengba jong ka EPF ngi sengu hadu kata-kata kam tam mi kong ibala usut ia kena ka EPF hangi kum ke union bangin dawana ka MSL bangin yo ika bakano kalau ke jumentoy ba lengba kan ka EPF kalau ke jing kerku kam tam mi kitu ba bilong ying ki bala do no ikba i ba toy jong ki baterai kena ko nak office. Thank you.